Dorbar Shnong Lum Daitkla ha Bhoirymbong ka la shim ïa ka rai bad kaba tyngeh ban khang syndon ïa baroh ki dukan die kiad biaiñ bad kiwei ki jingdih pynbuaid kiba don hapoh u pud u sam jong ka shnong. Kane ka rai ka la mih hadien ka jingïalang kaba la long mynta ka sngi, ha kaba ki nongïalam shnong ryngkat bad ki seng longkmie ki la pyrkhat sani halor ka jingjur jong ki kam sniew kiba mih na ka jingdih bad jingdie ïa ki jingdih pynbuaid ha ka thaiñ. U Rangbah Shnong ka Lum Daitkla, u Bah Tennyson Buyam, u la pyntip ba ka shnong kan ym shah shuh ïa kino kino ki dukan kiba die kiad biaiñ. U la ong ruh ba kane ka jingkhang ka kynthup ruh ïa ki briew kiba wan shong wai ne kiba wan na kiwei pat ki shnong ban pynïaid ïa kum kine ki kam hapoh ka shnong. Ki nongïalam shnong bad ki seng longkmie ki la maham ruh ïa kino kino kiba pyrshang ban pynkheiñ ïa ki aiñ shnong ba kin shah pynshitom katkum ki kyndon ba la buh da ka dorbar shnong. Shuh shuh ki seng longkmie ki la kyrpad ki paidbah nongshong shnong ban snoh kti lang bad ka dorbar shnong ban teh lakam ïa ki jingsniew bad ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka shnong ka thaw. To, ha kane ka sngi kaba mynta nga sngewburom ïa phi ki nongpynïaid jong ka shnong kiba la don lang bad ngi ha kane ka step kaba mynta. Bad kumjuh na ka liang jong nga kum i president iba peit ba khmih ïa kane ka shnong Lum Daitkla Bhoirymbong ka jong ngi. Ngi ruh ngi dap da ka jingsngewkhia haba ngi peit ïa kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Namar ba ki bun shisha kita ki kam sniew kiba wan ban lynshop ha ka shnong ka thaw ka jong ngi. Bad nga kyrpad pat ïa ka shnong ba ïeit ka jong ngi, khamtam ïa ki longkmie, ba ngin ïasnoh lang, ngin ïasnoh kti lang khnang ba ngin lah ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiba don hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi. Khamtam ngi i ba ki khun samla ki jong ngi mynta ki don hapdeng ka jingshah keh mraw ha kine ka jingsniew jong kane ka pyrthei kaba mynta. Nga kyrpad jur ïa ngi hi baroh kum ki longkmie kiba don hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi bad sha kiwei kiwei ki shnong ruh, ba to ngin ïa ai ka kti kamon kadiang ba ngin ïa rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew kaba don hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi bad kumjuh ruh ha ka ïing ki sem ki jong phi. Bad khnang ba ngin ïoh ïa ka jingim jong ki khun samla ka lawei ka jong ngi ba kin long ka lawei jong ka bha ka miat. Da ka jingïasnoh kti lang ka jong phi ngin long ki nongjop bad ngin ïoh ïa ka imlang sahlang kaba khuid kaba suba. Khublei shibun. To, ma nga u Rangbah Shnong jong ka shnong Lum Daitkla Bhoirymbong, mynta ka step 14 tarik bnai ba lai 2026, ryngkat bad ka jingïadon synran lang jong ki seng samla, ki seng longkmie bad ki para member baroh khoit kiba don ha kane ka por. Te nga kwah ban pynshai paidbah ha kane ka por na bynta kito ki paidbah nongshong shnong ki jong ngi hi. Te na bynta ki nongshong dukan, ki nongwan ïew wan hat bad kiba wan ñiah kali kamai hapoh jong ka shnong Lum Daitkla Bhoirymbong. Ngi kwah ban pynshai paidbah ba naduh mynta ka sngi ba kim bit shuh ban die kino kino ki jingdie kiba long be-aiñ kum ka kiad, drok, kynja bad kiwei kiwei ki jingdie kiba long pyrshah ïa ka imlang ka sahlang hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Te lada ngi lap ïa kino kino kiba leh pyrshah ïa kine kiba die be-aiñ, na ka liang ka jong ngi kum ka dorbar shnong ngi la pynkhreh ba ki don ki kyndon kiban pynshitom ïa ki katkum ka aiñ shnong. Te kwah ruh ban kyntu ba ïa ki marjan marpa, ïa ki para shnong kiba don marjan sawdong sawkun jong ka shnong jong ngi ba ngin ïatrei lang ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kiba don sawdong sawkun kiba la rah ka jingma ïa ka imlang ka sahlang, khamtam ïa ki samla kynthei bad samla. Kumta khublei shibun, kine ki dei ka message na ka liang jong ka dorbar shnong Lum Daitkla Bhoirymbong. Khublei shibun. Ba ha kane ka step kaba mynta nga ai khublei ki seng samla, naduh president, secretary bad ki member jong ki seng samla jong ka shnong Lum Daitkla bad kumjuh ïa ki seng longkmie, naduh president, secretary bad ki member ki jong ki bad khamtam ïa i Rangbah Shnong lem bad ki dkhot nongsynshar shnong jong ka Lum Daitkla Bhoirymbong. Te kane ka step kaba mynta ngi wan ban pynshai paidbah sha ki nongshong shnong jong ka Lum Daitkla lem bad ki para marjan shnong ba naduh mynta na ka liang jong ka dorbar shnong ngi la rai ba ngin ym shah ban ïa kino kino ki nongshong dukan lane ki nongwan ïew wan hat ba phin wan ban die ïa ki jingdie kiba be-aiñ kiba hap hapoh u pud synshar shnong jong ka Lumdaitkhla Bhoirymbong, naduh ki jingdie kiba sniew kum ka kiad, u drugs, ganja bad kiwei kiwei. Bad ba lada lap ka shnong kan leh ïa kaba donkam. Bad ki kyndon aiñ jong ka shnong, ngi la buh ka point kaba nyngkong ba ka dorbar shnong Lumdaitkhla kaba la long ha ka 27 tarik u bnai February 2026 ka la shim ïa ka rai ba kino kino kiba die mar be-aiñ kum ka kiad, u drugs, ganja bad kiwei kiwei hapoh u pud synshar shnong, ka la khang pyrshah ïa ki nongdie bad lada lap ba ki leh pyrshah ïa kane ka kam ki ngat katkum ka aiñ jong ka shnong. Kaba ar, ka dorbar shnong ka la mana pyrshah ruh ïa ki trai jaka kiba ai wai ïa ki dukan jong ki ïa kaba ban die ïa ki mar be-aiñ kum ka kiad, yn pynshitom katkum ka aiñ shnong bad la kyrpad ruh ïa ki ba kim bit ban ai wai ïa ki bar jylla. Ka dorbar shnong ka pynbna ruh ba kino kino ki kali kiba kit mar be-aiñ hapoh u pud synshar shnong kin ngat katkum ka aiñ shnong. Kaba saw, ka dorbar shnong ka mana pyrshah ruh ïa ki nongthied, lada lap ngin pynngat katkum ki aiñ shnong. Te kumta na ka liang jong ka dorbar shnong ngi la mana pyrshah bad ngi la maham pyrshah ïa kino kino ba leh pyrshah ïa kine ki aiñ ki kyndon jong ka shnong ba ngin sa pynngat ha ki kyndon aiñ kiba pher bapher kiba na ka liang jong ka shnong ngi la rai bad ngi la buh bad na ka liang jong ka dorbar shnong hi. Na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong, ha kaba ïadei bad kane ka aiñ kaba rai jong ka shnong kam dei shuh ka aiñ kaba dang thymmai, ka dei ka aiñ kaba naduh ki por kiba la ka shnong Lumdaitkhla Bhoirymbong ka la ïoh ïa ka sanad ïa ka bor kum ka shnong kaba pura. Na kata ka daw kane ka aiñ ka treikam haduh mynta mynne. Bad khamtam ngi pynsngew sha ki trai jaka kiba ai wai ïa ki jaka jong ki khlem da pyrkhat ïa ka lawei jong ki longdien, ki mandien, ki khun ki kti ki jong ngi ba ka jingjot kan sa wan. Kaba nyngkong ka dei ka jingai wai jong ki sha ki bar jylla ki bym dei ki Scheduled Tribe. Bad kaba ar ka jingai wai ïa kiba na kiwei ki shnong ki kham bun na ki kiba dei ki bym don bad tang kiba la shah kyntait shnong na kiwei pat ki shnong kiba pynlong pynban ïa ka shnong jong ngi kum ka ktem ban die kiad, ban die ki drugs bad kiwei kiwei. Ka message kaba nga phah mynta ka long ba ïa ka shnong jong ngi la ai ding lane la ai um, la ai sboh da ki trai shnong ba la pynjot da ki bar shnong ban die ki jingdie kiba laiphew jait laiphew rukom. Ta kata na ka liang jong nga.